ka Regional Democratic Alliance ka bakan thup ya ka UDP bat ka HSPDP kala sei ya uba Robert Jun Kharjarian kum ukartong na ka benta ka MP election na Shillong Parliamentary Constituency ya kani karai la shim haka jinyalang kini ki arseng kabalong menta ka khat khanai tarik banai ba khat ar haja ar phaulai u chairman ka RDA uba Ahmed Ba Lingdo ula pentep ba uba Robert Jun unyakun na ka sharp jong ka bom Bat minta kasi nila jong ya ka meeting ga bakartang ha ka bidi bat ka MP election jong ajar al-kursa but apa kan na baro atliki party apo kalama jong ka RDA nila sim ya ka rai ban jet bat ban penpena ya ka terteng jong ba Robert Jun Kharjarian utumu kandidat jong ka RDA na ka benta ka election MP jong ka Lok Sabha jong stem arjang arkusa kandidat unde kandidat jong ka First Shillong Parliamentary seat nang ni bat ka joko por ka la shimru ya ka rai na kalen jong ka party ba ka sebal jong ka ni election ka banwan ka ba Robert Jun Kharjarian kende na ka sembal jong ka bom jong ka UDP